Kinong alam ka seng san hima khun uhnyo trap National Awakening Movement khnam hakajing alam jong ba Thomas Pasa President kilaya kendu ya ba Shambor Lang Renja Chief Executive Member CEM ka KHDC haka apu pratrik jemang ban kentu bat kerpat yaw ni unong alam pat ba ban pendu bat penkut no ya ka raibi thung kam sop ha KHDC uba Thomas Pasa hakajing kren bat CEM ula ajing mut dak baong haba kilat ki kam na kajing shong thajung kinong trei ni habadon ki kam bathamai de ban penbena lengba ki kot khubor khnang ba ki samla kin yolan ban terwa yalade bar ban yakhun haki interview lengba kajing penbena yar advertisement ka KHDC ka yola ru ban je di kinong trei ki batbet haba kinong trei ki long ki batbet ban trei ban khata ki kam ki jamru ki yad bet yad renti ha KHDC ulaong Halor kata kinong yalam ka khnam kilapan sngoru shau CM halor kajing siu bai balasngi shakinong trei casual worker tang san hajar tengka shi benai kadai kajing le ben bat kajing pen Kenya ka Labor Act ka bala batha ban siu kat kum ka an balabo da ka sarkar kini kinong yalam ka khnam kilapan sngo bat kadoru halor ka notification jaka sarkar jela 8000 khatsan ka bala batha shakit nat trei kam ka sarkar ba unu ubar jela ula ban tap tender bat umdon kam ya ka trading license na KHDC uba Thomas ula ajing mud ya uba Shambor Lang Renja ban tho ka sarkar jela ban weng bat ban pendu no ya ka ni ka notification mardor namar haba tap tender ka jing thmu ka long ban tre kam tre jam bat ban khai pateng ha ka ni ka jela kadai ya ka notification ka ba ka sarkar jela kala penmi ho ada katsa kani kam dei cuba thamai haki pol gradat bila freni kani ka sarkar jela nama ka DC department ba ini ka notification ajar khatsan bat kala pha segi tenak trikam sarkar pedeng baro bat ko ongom ni kilo uno bar jela uba thep tendar ban khai ban pateng don kam ya ka license haba thep tendar nila penpang haki pol gradat kani ka rong babakla ka bayel ba berwara ka jimen sam bat nila ong ka pentang menukap balai ka DCA department kawan tuklang ya ka kam do skause laga don kam ban peni ka no notification hak ba de katri kadai ban wan na ka skause hi kram ba kan don ata ka jisong tu bakala ju bon balang khatam tu gini ba shong ni central department ma de ka pa apa de ka kali ma jogi ni na wa ka district council kadai ban pendu ya kan ka notification aja kan kadai ban pendu ban dai ban pelong ban dengeri ba unu beri uba apply kita dan udi bandan ru ya kawai ke dokumen ki ka trading license na bukan sponsor kadang ka argument bang ila arwi but ki isi ber yung ba ban apply ka tender is not a trade ka argument nang lego jongi ka end result kari ban khai ke ka end result kari ban khai lado yo ya ka to ka tender un khai but let's see lada ula yo ya ka tender khati yo udon ya kata ka jumut pada ngan la ban challenge dan ngam yo yang ada license ka tu la ban challenge apa ka yung shari te yo ban simplify ban pensuk ban penbaik ban nung kumar jumut kino kumar jala yo tap tanda kidai bandon ya ka trading license apa ka district council bat lada kimdon ya ka bidding document joki dai ban reject bakin la ban proceed chakamat ban yo ya ka kam khai han ko ka jala ka jongi kini dikimat kiba likely to life ai ki coba jongi kira news pa like arut iba tray mo hang ko ka district council kumong ong amane hoy ya kabala ale jale mo kay ka jitu jongi nang ni sa khamat bangin pen bha ya kata ka jitu ki ladon ba song thai ladon ba retire yung ya kapus jong so apa kubor no ai no da basement dengan orang lada ngimla menlek pemka let's see hang no kata ka jitu suba